village organization natulong harengkat ki SG baper jong kasnong patar kma kilarake ya ka world environment day ha ka santarik jiliu aja apulaya patar kma hakane kasingila shimbanta da ka kongrabia armarak president juga village organization uba Remington Singli kum vice president ka seng samla shnong patar kma uba assistantly Singli assistant secretary ka shnong patar kma ki member jong ka SG baper ki rong ba ki long kami bat ki we de na kalian ki nong kren ki laong ba kum ki nong shong shnong ki de ban le khoi le suba na banta ka jingi tana jong ka me mariang shushu ki la ban juru ya ka wa shat ba ka de ka budlum jong ka shnong kumta kum ki nong shong shnong ki de ban ri ban sumar bahaya ka ne ka wa kim de ban le jabo bat bret pathari ki jabo hanre ki de ban le khoi le suba bat ka shnong kala maham kasnong patar kama kadon bandong ya kene ko wei pangin ya snok tilang banwanra ya ka khoi ka suba hapo jong kasnong ka joni lamda ni wanra ya ka khoi ka suba kata ka jingkala hakai melang ka salang kenom wandur kenom wanra ya ka jingkot ka jingkhia bon ki priu ki man ka pang ka sidam ki man ka jinge ki man ya ki jing jumja dei namar bangi hi ngimnang ban ri yala de dei namar ngi hi ngimnang ban sumar yala de ban ri khoj ya ki saudang saukun jong ka jaka ka bangi ngi shong nisa ka sarkar India ka simphia na gamda kane ka benta ban ri ya ka mei maria ka penlut sibun ka spa ka pheu jong ka ri na ka benta ban ri ya ka mei maria ban penhe punsan ye kiding kisik banri lane kata bangi ong ban prisaya ye ki khla ki bata ka sarkar India ka pelut bun klur tingka na ka banta ban penhe ya ka khla banri ya ka khla nang bakan ai hangi ya kal air ka bkhoi nang bakan tan yo slam na ka suin bne bangin yo ya ka jingtngen haga sngi kebangi ngitre ngikta len lane habangi don halaying lasem ka sarkar India hadu kini kijakan nong kendong kebangi ngisong ngisa ka be ka pendut ka pisah ka tengka na ka benta banri ya ka mei maria bakan long ka mei maria ka bakhoi bat ka bala ban ai jing tingen ban ai jing im yangi kibreu hagane ka prathe ngi ai ngo yau play bangi don hakane ke jaka ke bangi don ye kilum ki tham ngi don ni kala air ke bapangat ngi don ye ke jaka ke babyang ha ban yat gai ban yat pangat bat ban tre ban kta ngi singau sen ai pat na ke banta kita ki breu ki badan haki jaka ri tha bat haki jaka ri siap hak bakim yo ke kabu kalat kumbangi yo hakane ke jaka ke bangi ngi im ublai ula ker khu kerpang ya ka ri jong ya ka ri khasi ba i jong lakat ku kerpang lai hani kal air ka bakut lai hani ini ke world environment day lasdang ika house nam khadai spa new ar bat mentau sam ketika lukur siam ke basan puai haba kira ke ya ketika world environment day te kam dei shukai ke bapelang kam dei shukai ke batemai baro gile tip sepang gene gila jule eka malos nam ngila jupen khut ke slong ki thau ngila jutung ki ding ki sik batne eka me mariam bat agak kesem kumbalom dari sungkuno bapnia ya kini kecilang baga tim lani ka phang pudeng juga dengan world environment day kalau ngah bede kumno bangin pendu jai ini bangin ya kata solution bangin bit ya ke plastic pollution ilat kiliti bangin la dan pendu jai ya ke plastik baru gitip ke plastik kalau keba hadu kata bangin bagalong keba simpo hadu kata daki ndai tagi posnam daki spa daki hajar snam bakan du dan bakan ut yang kata kadau ban pendu jai ini plastik kemde ke besuk ngong ipi jai gidan kampat ban bread lagi hakin seka ki bede ndai bersubrat pathari ki kumla kran de astan sekretari nagilang jong snong hagil ti kiskin leka ka balap pasyam haying asam ke bagi julek kalau ba ni pun kuat ni kisam ke jengi ni sar ki madan ni ki pulau ke jengi
Nilum ba iki plastik iki nyut ngi thang iki. Reka besusi kalong pat. Nangil min aying. Mene poi sabar. Ngim ke mau su ya kata kecil lek koi lani kata kecil lek subah. Ege ke badon kam kalong ba. Ai bagi pembelian ya lede. Bamdei kan bagi lek koi ahi ngasem. Andre bagi naru ke lek koi wat sadu sabaru. Halenti ke bagi ai. Aga jaga trei ke bagi lek. Bagi school ke bagi don. Bagi pembelian ya lede. Bagi lek koi bagi nombrak pathar. Iki jaklia, iki plastik. Bagi day mungkin mauru ikane barbor ba belai. Ubu ingi hagde ke pertai. Bagi long kita kinong sumar. Kinong pek ia kami meriang. Day bagi long kita kinong pencot ia ka. Kami meriang karamla ban keren. Ban ong ini. Andre mangi ide ban soto. Ada mentang i penjot. Ada mentang i berat i plastik. Kamla ban keren ini, kamla ban ong ini. Ini tip yang kena jinsha ba ka wei gesni. Ha ka wei gesni ke ek banja kalong ba. Kamariang kasale daga kam ini. Kumulong ini